Da gajing temu benele ban pensngoto ikipat ba syapang gajing pang Down syndrome. Kabakta ekabor med ba ekabor perkhan. Hagasngi balang Jakartayo ke Indian Academy of Pediatrics Meghalaya bat ka District Early Intervention Center East Khasi Hills. Kila penelong ya program Ha Ganesh Das Government MCH Hospital. Ke Indian Academy of Pediatrics Meghalaya State Branch rengkat gejingi trailang bat ke District Early Intervention Center East Khasi Hills bat ke Ganesh Das Hospital. Ha kalai trik uyayong arajar arpusau kalau penelong ya ke program ban pesutu pat ba halor kejing pang Down syndrome. Habakran shkilat patai kubor I Dr. H. Giri ibidi idkot ke Indian Academy of Pediatrics habakran halor kejing pang Down syndrome. Ili thu bakadi kejing stom kabala ban kata nado barang pun. Ki kelung ki badan ya ke Down syndrome ki dan kejing syakta ha kabor perkat perdan kajing thud ha uklong snam ka hypothyroidism kajing luna ha kabor yo snow bat ban yo I bat kiwe kiwe di meeting deh action plan jumi jom tahu senam jom presiden jom ke Indian Academy of Pediatrics jom senam arhajar fusau dan arhajar fusan ni ko aban ni pelong ikan di action plan ke longga plan kalau bangin deh ikan di IAP kibar komiti kisah kalau bangin ai ke jintip mau ke tikna ke biam ke tikna ya ki paiba ya ki paiba ki pailang ka joka di India juni baroko we bangin sapriang syapang ka jintip ke bakham baha ya ki khulun ki khna badon ko mi jistong ko ki Down syndrome ki thalassemia berguna jipang dunasna nang tapde anemia nata ya kini ki begi jipang ko obesity na menta ki polio bon ki khulun ki basngan ki basngan ki ba hebrio ki barong basngan na marki makiro ki lam ka jipang jongki nang ta pres ki ki jipang ko autism de yakini ki jipang ni ko ban priang ban ni ko ban ni sno kri lang mangi ki member jong Indian Academy of Pediatrics lang bat ki pa ba bro khat jong ri jongi bat ki ri India bro ko wi bat ki tips khamjana ki jing ai sumare ki jing kumno bekin le na do dang kha la ni la ban yo ki na do dang kha ko ni la ban ya shibon ki bro khai ni ya rab ki ba kini ki khlo ki khna kin long ki ba he basan ki ba piang ga jing ko jing kia ga jing karniang ga jing he ga jing san na ta ga na ka yang ko ka kia ga kin long ki ba piang ba ki long lam salasar lang ba ki we ki khna ki ba long normal ma kumur ki bang dan ka ga jing shitam ba kin la ban ya kai lang ba kin la ban ya nang ban kren ban le lu ki kam lu ba kin long ki khna ki ba ko ba kia ba ki ban ni la ban long ka im lang sa lang lu kan biang ba kin long ki khna ki ba long ki ba nai ki long ke lawai ba nai jumi ba kan ne ka ni ga de na do dang pun ka de ne ki jeans mo ki de ne ki jeans te nomor kata na do dang pun ru mentai ada ban screen o ya ki me ki ba ki armet na do ba ni la ban screen ba ni la ban tip ni la ban perkhat bal laban dai laban dan garis ban yo ini Down syndrome teladang itip kata kemudian mereka ni laban plan ki kuno banera na do dang kha adang yo ki na do dang kha kemudian ni laban ya rap shibon ni laban ashibon ki support ni laban screen ki lu jing shitong beran kemudian ki kum ki laban yo ki heart disease ki jimpak lungs na ni ki laban dan ki shitong ki smear ki po na ni ki laban yo ki hypothyroidism nani ki jingpang ki ki khmat ki skor ki ni phang ilaban screen na do dang re dang ilaban screen na do dang re ni a ki intervention ko ni don ko ni district early intervention center ilaban a ki sumare ki don ki therapist sami occupational therapist ki physiotherapist ki ni ki speech therapist maro ki ni ki ilaban yara be ki ban ai support ki bakin yo ka ki ka biang bakin long ki jo ki parakhna